Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ha kane ka por kaba kynta, nga don ban ong ïa phi. Nga don ban ïathuh hapdeng jong phi jong kane ka por kaba kynta. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u ong kumne: Ki don na pdeng jong phi ki longkmie. Ki don na pdeng jong phi ki longkmie kiba sngew kordit ïa la ka jong ka jingim. Phi sngew shem pop ïa lade. Phi khia ka jingmut jingpyrkhat. Phi khia ka mynsiem. Phi don ki jingkit iba khia ha ka jingim ka jong phi. Phi phai sha ki paralok parajor jong phi, kim lah ban ïarap ïa phi. Phi phai sha ki para marjan, kim lah ban ïarap ïa phi. Phi phai sha ki hynmen sha ki para jong phi, kim lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi. Phi sngew kordit ïa lade. Phi sngew shem pop ïa lade. Nga ong ïa phi, ko ki longkmie, ko ki kong, u nongïarap u don. Uta u long uba lah ban ïarap ïa phi. U tip ïa phi. U ithuh ïa phi. U pyrkhat na ka bynta ka jong phi. U ïohi lut baroh ki dohnud jong phi. U tip lut ïa ka mynsiem jong phi. U tip lut ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. U tip ïa ka jingim ka jingsngew kordit jong phi. U tip ïa ka jingsngew shem pop ka jingim ka jong phi. U ïohi ka jingmut ba khia ka jong phi. U ïohi ka jingkhia mynsiem jong phi. U ïohi lut baroh ki jingkhia ha ka jingim jong phi. U ïohi ki jingkit ba khia ha ka jingim jong phi. U tip bad u ïohi. Ki para marjan kim lah ban ïarap ïa phi. Ki paralok parajor kim lah ban ïarap ïa phi. Ki hynmen ki para ki jong phi kim lah ban ïarap ïa phi. Nga ong ïa phi ko kong, phi shem kum kane ka jingim, ko phi mad kum kane ka jingim. Phi ïohi ki paralok, phi ïohi ki para marjan, phi ïohi ki hynmen ki para ki jong phi. Ha phi shem kum kane ka jingim, ki ibeiñ pynban ïa phi, ki isih pynban ïa phi, ki ikynjing pynban ïa phi, ki kheiñ poh pynban ïa phi. U Blei u long bakhuid. U Blei u long bahok. U Blei u long babha. Une U Blei ba dap da ka jingïeit. Une U Blei uba sngewsynei. Uba don. Uba don. Uba dap da kata ka jingsngewsynei. U sngewsynei ïa nga. U sngewsynei ïa phi. Kane kawei nga ong ïa phi ko kong, pan ka jingïarap na U Blei. Pan ka jingïarap na U Blei. Wan ha U Trai Jisu. Ai jaka ïa Jisu ka jingim jong phi. Ai jaka ïa U Mynsiem Bakhuid ka jingim jong phi. Khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Kane ka jingim kaba phi sngew kordit ha la ka jingim. Phi mad ïa kane ka jingsngew kordit ha la ka jingim. Phi ïohi lade ka la ka jingim jong phi, phi sngew ha kata ka jingsngew jong phi, kata ka jingsngew shem pop kane ka jingim jong phi. Nga ong ïa phi, pyntip sha U Blei. Ïathuh sha U Trai. Haba phi la pyntip sha U Blei, haba phi ïathuh sha U Blei, wat artatien, wat duh jingkyrmen. Ap bad khmih lynti. Jingïarap phin ïoh na U Blei. Ka jingkyrshan phin ïoh na U Blei. Ka jingpynshait bor phin ïoh na U Blei. Ïa kaei kaba don ha ka dohnud jong phi, phi pyntip sha U Blei. Ïa kaei ba phi kynduh ka jingim jong phi? Phi mad ïa ka jingim jong phi? Phi shem ïa ka jingim jong phi? Phi lynñiar sha U Blei? Phi ïam sha U Trai? Phi kyrpad sha U Blei? Phi pyntip sha U Blei? Phin ïoh pdiang ka jubab na U Blei. Khlem artatien, khlem duh jingkyrmen. Shisien ba phi la pyntip sha U Blei, U Blei u ïohsngew, U Blei u ïohi, U Blei u tip. U Blei u ong, phi wad, phi shem. Phi wad ka jingïarap na U Blei, phin ïoh ka jingïarap na U Blei. Phi pan ka jingkyrshan na U Blei, phin ïoh ka jingkyrshan na U Blei. Phi pan ka jingkyrkhu na U Blei, phin ïoh ka jingkyrkhu na U Trai. Phi pan ka jingsuk, phin ïoh ka jingsuk. Phi pan ka jingkmen, phin ïoh ka jingkmen. Phi pan ka bor, phin ïoh ka bor. Phi pan kaei kaei baroh ïa ba katkum ka mon jong U Blei, ïa kaba katkum ba u mon. Kaba phi pan ïa kaei kaei baroh katkum kaba u mon, bad u shem sngewbha ïa ka jingpan jong phi, phin ïoh pdiang, phin ïoh diang. Peit, kane kawei nga ong ïa phi. Balei phi mad ïa kane ka jingim ka jingsngew kordit ha lade? Balei ba phi ïohi ïa lade ba phi sngew shem pop ïa lade? Ka daw ka long ba phim pat shem ïa ka lynti ka jong U Trai. Phim pat shem ïa ka mon jong U Trai. Phim pat ithuh ïa ka jingshisha. Phim pat sngewthuh ba kata ka jingshakri kaba shisha. Phim sngewthuh ba phim pat san bha kata ka lynti kaban ïaid bad U Trai, kaban im bad U Trai. Ki briew ba la pdiang ïa U Trai, ki briew kiba la ïeit ïa U Trai, ki briew kiba la aiti lut ha U Trai, ki briew kiba la shaniah lut ha U Trai, ki briew ba la bret lut ïa la ka jong ka jingim ha U Trai, kim sngew kordit shuh ha kane ka doh. Kane ka doh ka lah ban kynduh ki jingpang jingshitom, ki jingduk jingkyrduh, ki jingshah kren beiñ, ki shah theh beiñ, shah shoh, shah bom, shah set jel, shah set byndi, shah teh, shah khum. Ka mynsiem pat U Trai la pynim. Ka mynsiem pat U Trai la pynkhiah. Ka don ka jingsuk ha ka mynsiem. Ka don ka jingkmen ha ka mynsiem. Ka shlei ka dap da ka jingsuk. Ka shlei ka dap da ka jingkmen ha ka mynsiem. Kita ki briew kiba la ïeit ïa U Trai, kita ki briew kiba la aiti lut sha U Trai, kita ki briew kiba la shaniah lut ha U Trai, kita ki briew kiba la shem ïa U Trai, kita ki briew kiba la aiti lut ïa la ka jong ka jingim sha U Trai, ba U Trai u ïoh lut ïa ka jingim ka jong ki. Kim sngew kordit shuh ïa la ka jong ka jingim. Namar U Trai u la don te. Ong ha lade ko kong, ngan ym sngew kordit shuh ïa la ka jong ka jingim. Ngan ym ïohi ba ngan ym phai shuh sha lade ba nga long tang ma nga kata ka briew kaba sngew shem pop. Ong ha lade, nga la pdiang ïa U Jisu. Nga la pdiang ïa U Trai. Nga la shem ïa U Jisu. Nga la shem ïa U Trai. Nga don U Jisu. Haleluya. Ong ha lade, nga don U Blei. Nga don U Trai. Nga don U Jisu, nga don U Nongpynim jong nga, nga don uta U Nongpynim, Nongsiewspah ïa ka jingim jong nga, nga don uta uba kham khraw ïa ka jingim jong nga, nga don uta U Nongïarap ïa nga, nga don uta uba lah ban ïarap ïa nga, nga don uta uba kordor, uba kordor, uba remdor, uba nga la ïoh ha ka jingim jong nga, uta u dei U Trai jong ka jingim jong nga, uta u dei U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, uta u long U Blei jong nga. Ong ha lade kumta, nga la ïoh ïa U Jisu, nga don U Jisu. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Blei u ong, ki don na pdeng phi ki longkmie ba ha ka jingim jong phi, phi sngew kordit. Phi ïohi lade tang ma phi ba ka jingim jong phi, phi sngew ba tang ma phi ba shem kata ka jingsngew shem pop. Wat pynlong ïa lade kum kata. Ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Nga ong ïa phi haba ngi duwai mynta jong phi, pyntip sha U Blei. Aiti lut, shaniah lut, long ka mon jong me. Ka mon jong me kan long ka jingim jong nga. Pynlong ïa lade kum kata. Ki don na pdeng jong phi ki longkpa. Phi ïohi ki pop jong phi. Phi sngewbabe ïa lade haba phi ïohi kita ki pop jong phi. Haba phi ïohi kita ki pop jong phi, phi sngewbabe. Phi kynmaw ki jingleh ki jong phi. Ba phi la im kata ka jingim kaba pynsngewsih ïa U Blei. Phi la ryngkang na ka mon ka jong U Blei. Phi la im kata ka jingim kaba jot. Phi la sakma na U Blei. Phi la im kata ka jingim kaba awria. Phi la im kata ka jingim kaba khlem. Phi la sakma na U Blei, phi la jot. Phi ïohi kata ka jinglong jot jong phi, phi ïohi kata ka jinglong sakma jong phi, phi ïohi kata ka jingim kaba khlem ka jong phi, phi ïohi kata ka jingim ba awria jong phi, phi ïohi kata ka jingim ba phi leh kiei kiei ki kam sngewbha ïa ki pyrthei, phi ïohi ba kata ka jingim jong phi phi jngai na U Blei, phi ïohi ba kata ka jingim jong phi phi la pynsngewsih ïa U Blei, phi ïohi kata ka jingim jong phi phi ryngkang na U Blei. Phi ïohi lade. Mynta phi sngewbha bha. Mynta wan ka jingsngewsih. Mynta wan ka jingsngewpynrem. Ainguh ïa U Trai. Ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa U Trai, ainguh ïa U Blei. U Blei u pynsngewthuh ïa phi. U ktah ïa phi. Phi sngew ha lade ko long kpa. Kita ki pop jong phi ka long ba phi sngew ha lade ko ba U Blei te u dang lah ne em ban map, um lah shuh ne ban map. Phi sngew ba phi la long kita ki nongpop kiba khraw bha ha ka jingim jong phi. Phi sngew ba ym don shuh ba pop kat kata ka jingpop, kat kita ki pop ba phi la leh. Phi ïohi lade, phi sngew lade ka long ba kita ki pop ba phi la leh ka long ba ym don uto ba kham khraw ba pop nalor ba phi la leh. Phi sngewthuh ba phi long uto nongpop ba khraw ha ka jingim jong phi. Phi la ïam sngewsih kthang. Phi la ïam sngewsih kthang. Namar phi ïohi ka pop jong phi. Phi la ithuh ïa lade. Phi la ïohi ïa lade u nongpop uba khraw. Kane kawei nga ong ïa phi. U Blei lada khraw katno katno ki pop jong phi ruh, lada phi tngit katno katno, lada phi iwtung katno katno, lada phi jakhlia katno katno ruh, lada phi sakma, lada phi jot ruh, U Blei hi, phi tip U Blei jong ka jingïeit. U ïeit ïa phi. Lada phi kylla shisha, lada phi kylla kaba mut shisha, phi pan map ha U Blei da ka dohnud kaba shisha jong phi. Phi kylla ba mut da kata ka mynsiem kaba shisha jong phi. Phi kylla ba mut da kata ka dohnud kaba shisha ka jong phi. Phi kylla ba mut da kata ka jingim kaba shisha ka jong phi. Phi kylla kaba mut da kata ka dohnud kaba shisha, da ka mynsiem kaba shisha, da ka jingim kaba shisha, da ka jingmut kaba shisha. Phi la kylla ba mut shisha shisha. Phi wad ïa ka jingkylla ba mut kaba shisha. Phi wad ïa kata ka lynti jong ka jingkylla ba mut kaba shisha. Phi kylla ba mut shisha shisha, nga ong ïa phi, U Blei u lah ban map ïa phi. U Blei u lah ban map ïa phi. U Blei u lah ban map ïa phi. Phi rwai ha lade, haba phi pan map ha U Blei, ong U Blei u la map ïa phi, wat leh pop shuh. Lada phi dang ïaleh ka pop, kaba mut ba shibun mynta phi ong, A Blei map ïa nga, lashai phi leh pop. Hangno ka nongrim ba phi kylla ba mut? Hangno kata ka nongrim ba phi pan map ïa la ka jong ki pop? Haba phi la kylla ba mut, haba la pan map ïa ki pop, wat leh pop shuh. Bad sei ïa u soh, uta u soh jong ka jingkylla kaba mut. U soh jong ka jingkylla ba mut dei ban don. Namar U Blei u wan ban wad ïa u soh. U Blei u donkam ïa u soh. Lada phi ong nga kylla ba mut, U Blei u wad ïa u soh jingkylla ba mut. U Blei u donkam ïa u soh jong ka jingkylla kaba mut. Khlem u soh kam don jingmut. Kam don jingmut kaba ngi ong kylla ba mut. Kam don jingmut ong Blei map ïa nga khlem u soh. U Blei u donkam ïa u soh. Nga ong ïa phi, haba phi kylla ba mut, dei ban sei u soh jong ka jingkylla kaba mut. U Blei u lah ban pynim ïa phi. U Blei u lah ban thaw thymmai ïa phi. U Blei u lah ban sait ban pynkhuid ïa phi. U Blei u lah ban ïarap ïa phi. U Blei u lah ban map ïa phi. Naduh mynta nga ong ïa phi, U Blei u lah ban map ïa phi. Wat leh pop shuh. Sei u soh jong ka jingkylla kaba mut. Ngan duwai na bynta jong phi ruh. Shuwa ngin duwai na bynta jong phi, sngap ba ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Sngap ïa ka ktien ka jong U Trai. Sngap, ngan pule hapdeng jong phi. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien jong U Blei kaba nyngkong hi ka kren ïa nga. Ka kren ïa nga uba pule. Ka kren ïa nga kaba ïeng hapdeng jong phi ha kane ka kynta, ha kane ka por. Ka kren ïa phi ruh. Ka shithi u Paul Apostol sha ki Kolosai, shi lynnong, ka dkhot kaba 13. Ki kyntien ba ong kumne: Uba pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingdum, bad uba la pynkynriah noh ïa ngi sha ka hima u jong u Khun jong ka jingïeit jong u, ha uba ngi ïoh ka jingsiewspah, ka jingmap keiñ ïa ki pop ki jong nga, ki jong phi. Ko kong, U Blei u don bor bad u lah ban pyllait ïa phi, ban ïarap ïa phi, ban kyrshan ïa phi, ban pyllait ïa phi na kata ka jingim kaba phi sngew kordit ïa lade. U lah, lada phi pan ka jingïarap, phi pan ka jingkyrshan, phi pan ka jingpyllait na U Blei, U Blei u wan sha ka pyrthei ban pyllait ïa ka jingim kaba sngew kordit jong phi. Kane ka jingim kaba ngi, kane ka jingim ba phi sngew shempap ïa lade, U Trai u kloi bad U Trai u lah ban pyllait ïa phi. U pyllait ïa nga, u pyllait ïa phi na ka jingim kaba sngew kordit, na kata ka jingim kaba sngew shempap. U pyllait ïa nga, u pyllait ïa phi na ki bor jong ka jingdum, na ki bor ki buit thap u syiem jong ka jingdum, na ki bor jong ka pop, na ki bor jong ka pyrthei, na ki bor jong Soitan, na ki bor ki mynsiem kiba shukor, na ki bor jong ka jingdum. U don ka bor ban pyllait ïa nga, ban pyllait ïa phi, ban pyllait lut ïa ngi. U rah ïa nga, u rah ïa phi ban pynkynriah ïa ngi kiba wad ïa U Blei, ki shem ïa U Blei. U Blei u pynkynriah ïa ki sha ka hok ka jong u, sha ka jingshisha ka jong u, sha ka jingkhuid ka jong u, sha ka jingsuk ka jong u, sha ka jingkmen ka jong u, sha ka jingpynim ka jong u. Bad u pynkynriah ïa ki sha ka hima ka jong u, u pynïoh ïa ki ïa ka hima ka jong u. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Kata ka dei jingthmu jong U Trai. Kata ka dei jingpyrkhat ka jong U Trai. Kata ka dei ka mon ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingkwah ka dohnud ka jong U Trai ïa nga ïa phi, ban ai ïa phi, ban ai ïa ngi ka hima ka jong u. Uba pyllait ïa nga, uba pyllait ïa phi na ki bor jong ka jingdum. U pynkynriah ïa nga da kata ka jingïeit ka jong u, da kata ka jingsngewsynei ka jong u, bad da kata ka jingisynei ka jong u sha ka hima ka jong u. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nga ong ïa phi ki long kpa, ha U Jisu, ha U Trai, ha une U Blei, phin ïoh ïa kata ka jingsiewspah da ka dor kaba rem. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban thied ïa phi, ban siewspah ïa phi da ka dor kaba rem. U aiti ïa lade na ka bynta ka jong phi, ban ïoh map ïa ki pop jong phi, ban ïoh sait ban pynkhuid ïa phi, ban ïoh ban pynim ïa phi da kata ka jingkñia kaba im, kaba khuid, kaba kyntang ha khmat U Kpa uba ha bneng, kaba u la aiti lade ha ka jingïap halor ka diengphna. U aiti lade kane ka jingkñia na bynta ka jong nga, na bynta jong phi, kaba tang shisien halor ka diengphna. Uba lah ban map ïa nga, uba lah ban map ïa nga ïa phi, uba lah ban map ïa ki pop jong phi. Ha u phin ïoh ka jingsiewspah. Ha u phin shem ka jingpynim. Ha u phin ïoh ka jingsuk, ka jingkmen. Ha U Blei phin ïoh ka jingmap ïa ki pop jong phi. Ki pop ba phi la leh, ki pop klim jong phi, ki pop awria ki jong phi, ki pop bymhok ki jong phi, ki pop bymkhuid jong phi, ki pop ba phi pynsngewbha ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ki pop ba phi ryngkang ïa U Blei, ka pop jong ka jingjot, ka pop kaba sakma, ki pop ba phi la leh, baroh ki pop ba phi la leh. Ym don uba lah ban map ïa ki pop ba phi la leh. Lait noh tang da U Trai. Lait noh tang da U Blei. Lait noh tang da U Jisu. Ha u Jisu phin ïoh ka jingmap. Da u Jisu u lah ban map ïa ki pop jong phi. Ka syiar ka dei tang ka mrad. Ka mrad ka lah hi ban sait ban pynkhuid ïa ki pop jong phi. Ka masi bun mo. Dang ïa shaniah ha ki mrad. Ka masi dang dei ka mrad. Ka lah hi ban map ïa ki pop jong phi. Ka lah hi ban sait ïa ki pop. Nga ong ïa phi. U Blei um pdiang ka jingkñia da ki mrad na bynta ki pop. Peit, u Jisu dep aiti lade halor ka diengphna. Ha kane kan phin ïoh jingmap. Lada phi kwah ban ïoh pdiang ka jingmap, lada phi kwah ban ïoh lait na ka pop, lada phi kwah ban ïoh jingmap ïa ki pop jong phi, lada phi kwah ban ïoh ka jingmap, lada phi kwah ban lait na ka pop, pdiang ka snam Jisu. Pdiang u Jisu. Wan ha u Trai Jisu Khrist. Ha u phin ïoh ka jingsiewspah, ka Baibl ka ong, ka ktien jong U Blei ka ong, ha u phin ïoh ka jingsiewspah, ha u phin ïoh ka jingmap keiñ ïa ki pop jong phi. Da u Jisu, da u Trai, da U Blei keiñ uba lah ban map ïa ki pop jong nga, ïa ki pop jong phi. Bad u ai phi ka hima jong u. Katba phim pat ïoh map, katba phim pat pdiang ka jingmap, katba phim pat pan map, katba phim pat shem ïa ka jingmap, katba phim pat ïoh ïa ka jingmap, katba ïa ka jingim jong phi ym pat ïoh map ïa ki pop jong phi, ym pat ïoh sait, ym pat ïoh pynkhuid ïa phi, da lei lei phin ym ïoh ïa ka hima U Trai. Ban poi ka hima U Trai, ban ïoh don ïa ka hima U Trai, tang kita kiba siewspah jong U Trai, tang kita kiba la kylla kaba mut, tang kita kiba la ïoh map ïa la ki pop, tang kita kiba la ïoh pdiang ka jingmap, tang kita kaba U Trai, ba U Blei u la map, la sait, la pynkhuid ïa ki, u la pynim ïa ki, u pynkynriah ïa ki sha ka burom jong u. U pynkynriah ïa ki sha kata ka burom jong u, sha ka jingsuk, sha ka jingkmen, sha ka hima ka jong u. Ong ka Baibl, uba pyllait ïa nga u pyllait ïa phi na ki bor jong ka jingdum, bad uba la pynkynriah ïa nga ïa phi sha ka hima U Khun jong ka jingngeit. Naba ha u ngi ïoh ka jingsiewspah bad ka jingmap ïa ki pop keiñ. U Jisu, U Trai jong ngi, ha u ngi ïoh ka jingmap ki pop. Ko long ko kpa, U Blei lah ban map ïa phi lada phi kylla kaba mut. Ha U Blei map ïa phi, wat leh pop shuh. Ngan duwai mynta jong phi kong, ba phi shem ka jingsngewkordit ïa la ka jong ka jingim. Phi sngewshem pop ïa la ka jong ka jingim. Phi don ka jingmut iba khia, ka mynsiem kaba khia. Phi ha ka jingim jong phi phi sngew khia. Phi don jingkhia, phi don jingkhia, phi don ka jingkit iba khia ha ka jingim jong phi. Pan ka jingïarap na U Blei. U Dabid, hapdeng ba u ïohi ka jingim jong u, u sngewkordit, u sngewkhia ha la ka jong ka jingim. Ki nongshun ki ker sawdong ïa jingim jong ki. U phai sawdong mano ba lah ban ïarap ïa nga. Sawdong u phai mano ba lah ban ïarap ïa nga. U tip bad u ïohi ka long tang U Trai, tang U Blei uba lah ban ïarap ïa ka jingim jong nga, ka jingim jong phi ruh kong. Tang U Blei, tang U Trai, tang U Jisu uba lah ban ïarap ïa phi. Pdiang kane ka jingduwai. Ngan duwai mynta jong phi. Ngan duwai mynta jong phi ki long kpa. Phi la ïam sngewsih na bynta ki pop jong phi. Phi la ïohi ïa lade phi la long nongpop. Phi la ïohi ïa lade phi la pynsngewsih, phi la pynmong ïa U Blei, phi la ryngkang ïa U Blei. Phi ïohi ïa lade baroh shi katto phi ïaid sakma, phi jot. Ha kane ka por kaba kynta, phi sngewthuh tang ma phi uta u nongpop uba khraw. Phi sngewthuh ka long ba phi pyrkhat ïa lade, U Blei dang lah ne ban map ïa nga. Ngan duwai mynta jong phi. Nga ong ïa phi, U Blei lah ban map ïa phi. Kylla bamut naduh mynta, pan map ïa ki pop jong phi. Sei u soh jong ka jingkylla bamut, tang ba wat leh pop shuh. Naduh mynta im bad U Blei, ïaid bad U Blei. Im hok ïaid hok, sumar khuid ri khuid ïa lade. Pynsngewbha ïa U Trai, ïeit ïa U Trai, shakri ïa U Trai. Ngan duwai mynta jong phi. To ngin duwai mynta jong phi. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Nga duwai mynta kine ki longkmie kiba sngew kordit ha la ka jong ka jingim, kiba sngew shem pop ha la ka jong ka jingim. A Trai, ka jingkhia, ka jingmut jingpyrkhat, ka jingkhia ha ka mynsiem jong ki, ka jingsngew khia ha la ka jong ka jingim. Ïarap ïa ki ko Trai. Isynei kine ki longkmie. Sngewsynei kine ki longkmie. Kane da ka kti Blei ka jong me. Ïarap ïa ki Trai. Kyrshan ïa ki Trai. A Blei jong nga, ko Jisu ba ïeit, me tip ïa ka dohnud jong ki, me tip ïa ka mynsiem jong ki, me tip ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Me tip lut baroh ki donkam jingïarap na me. Ki donkam ka jingïarap na me Trai. Trai ïarap ïa ki. Trai isynei ïa ki. Trai sngewsynei lem ïa ki. Ko Blei nga duwai, men ym ïehnoh, men ym ïeh rangli, men ym ïeh khunswet ïa ki. Men ïarap ïa ki ko Trai Jisu. Ïarap ïa kine ki longkpa A Blei ba ïeit. Ki la ïohi ïa ki pop jong ki. Ki la ïohi ko Trai ka jingim kaba jot, kaba sakma, ka jingim jong ki. Trai ki la ïohi ba ki long ki nongpop bakhraw. Ha kane ka kynta me tip ïa ka dohnud jong ki, me tip ïa ki mynsiem jong ki. Trai ki thrang A Blei, ki sliang A Blei ban ïoh ka jingmap. Ki thrang ki sliang A Blei, men map ïa ki pop jong ki. Ïarap ïa ki Jisu. Kin shem ïa ka jingkylla bamut kaba shisha. Kin shem ïa kata ka lynti jong ka jingkylla bamut kaba shisha. Ba kin nang ban sei u soh jong ka jingkylla kaba mut. Ïarap ïa ki Trai. Ïarap ïa ki A Blei naduh mynta. Ko Pa ba ïeit, ba kin ym leh pop shuh. Trai kyrshan ïa ki. Trai ïarap ïa ki A Blei jong nga. Me ïohsngew kane ka jingduwai. Me shahshkor ko Trai Jisu. Nga ngeit ko Blei jong nga kane ka kynta. Me ïarap kine ki longkmie, kine ki longkpa. Trai Jisu nga duwai ba ka ding jong ka me jong ko Jisu ba ïeit, ba ka ding jong ka revival jong me, ba U Mynsiem Bakhuid un ïa ktah, un ïa ïalam ïa ki ko Trai Jisu. Haleluya. Kin ïohsngew ka bor ka jingtrei ka jong me ka jingim jong ki. Kin ïohsngew ka bor ka jingtrei ka jong me ka jingim jong ki. Ïarap ïa ki Blei. Isynei ïa ki ko Trai. Pdiang Blei kane ka jingduwai. Na me nga da pan kine baroh. Kyrteng Jisu ha la ka kyrteng. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. U Blei un kyrkhu ïa phi longkmie. Wat sngew kordit ïa la ka jong ka jingim. Pynkmen ïa lade. Pynsuk ïa lade. Haba phi la aiti ha U Trai, phin ïoh pdiang ka jingpan jong phi. U Blei un jubab ïa ka jingpan jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi longkpa. Haba phi mynta phi pan map, wat leh pop shuh. Sei u soh jong ka jingkylla bamut. Im bad U Trai, ïaid bad U Trai. Shakri kham bha ïa U Blei. U Blei u lah ban map ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi baroh lang. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Namar ka burom jong U Trai.